Kani kedek All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailus atas kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor dang yai beteng ke jingwat iginong belati doyong hapok ka krem ha is Janta Hills District la penduna ya ka dor jong ka Goods and Services Tax GST na ka benta ar politely kimar kimata bat ki jing tre jing kam bat la pedang sobhai ka snem bat mai ar hajar khat khandai ha kan leng ka perthai da ki jing le kemen ba ipu ipi Kajingwat iki kat sanut kinong belati doyong ki bela syatap hapok kapal doyong ha is Janta Hills la palat artayo kadang ya chaprang kinong ngam jong katalat cipai duriau jong ke India kilarung syapok ka krem hnin kasngi bat kilapet bhaya ke jinglong kadur kadar jong kapal doyong laong bakalong ka bae shibun ban ngam lemda ka hapok ka krem ka her Hakawai pat kalyang ki pulut penipding jong ke Odisha kila sedang ka kam jong ki bantan ka napok ka krem da ka bapendon kam da ki kortan ki baklan ka National Disaster Response Force ru kala rap kat badon kilan bat kala train lang bat ki kan hun ya rap jong kari hakane ki chingni wan ya kinong bala ti doyong Kumba arphaulai tali ki mar ki mata bat ki jing trai jing kam bakan thop na do ki ticket cinema ki television ki monitor screen bat ki power bank ki la hair door hanin kasi na mala penduna ya ka door jong ka Goods and Services Tax GST yaki ka GST Council haka arphu artarik unno pra kala rai ban penhel no ya ka door jong ka khajana halor ki te ki mar bat kala pelai no ya ki kot batho ik jirwa ki jur bala banbu bat penne slim bat ki savings bank account ki bahapo ka jan dhan yojana na ka basiu ya ka khajana ka India bat ka Pakistan hinin ka sngi kala kelyang ya ka thop kerteng jong ki koidi bat ki nong tong dok ha ki bala sha set ha ki patok jong ki lale ya ka ni da ki officer ki badon New Delhi bat Islamabad ka India kala IT ya ka thop kerteng jong ki arspa sapo khandai ngut ki nong Pakistan bat khandai phopra ngut ki nong tong dok ha ki bala set ha ki patok jong ka kat ba ka Pakistan pat kala aya ka thop kerteng jon kisan phu sau ngut kinong India bat south pa prapo lai ngut kinong tong dok ha ki badai kinong India ki bala shakset ha ki patok jongka Menteri Rang Bado Narendra Modi ula kenno badai ka Kongres ka bala penslami ki jing bishar halo ka mukot duma ka badai bat ka Ayodhya Temple ha ki jing bishar ba khli du jongkari Haka jingkran hakawai ni kilat pathai kubor umodi ulong bagino ya sat an joka Congress gila penmi hi ya kijing haka yang bishar kanang ban penslam ya kijing bishar habakali halor kijing wan rano da ka ordinance haka bedai ba kijing te ya ka Ram Temple ha Ayodhya Menteri Rang Bado ulong ba ya ka rai halor kani la banshim tat hadu banda dep ki kambaro ba ya dai bat ka an Habakaran halor ki jinset da ki shipai ni ka surgical strike jong ke India hakiktam badon ki rang ha line of control hakasnam arajar khandri umodi ulong bakalong ka badon jingma handrai la le yakani nakabanta ban yada yakari bat lahap ban pen kala arsin ya ka tarik jong ke jinsen handrai kalong ka basosi bakalyang persya kabu jingkali yakani Menteri Khana Kasokar Pedeng bapet ekatanat ki Kamrel urajan gohain ulong bakajing jurep nakabentaban sna ya kijing king bathamai halor kawa Brahmaputra ka bahajan silkhan kalajan dep artan bat hadin kata nsala man kentup ya ka hapo kamang tengka Menteri ulong ya kani hakajing pli ya kijing yat karel bathamai na silkhat ha Assam sha Kolkata Ugohain ulong bakajing penyat ya kini karel bathamma kalong sa uway pat umaw jam banwanra kajing kala hakalyang kalit kawan kumbala penbanada Menteri Rang Bado Narendra Modi. Kani kadek All India Radio Shillong kabon lam shapi ya kubor. Ringkat bat ke perthai barok kawai ka Shillong kala pediang ya kasnem thamai arhajar khat khandai hakarukom ka ba itnat ka ba kamen bat ka ba ipu iping bat kala donru ka jingi shitang sinya ka ba jupen long shisen shisnem da ka Forever Young Club ha Greenland swimming pool hakani ka sin ba menta kila don bun ki ba wanya shimbenta
Hakajuk kapo lapen long ru ya kecil seng bakar pang haki yen mani ban kublai ya kesnem barim ban pediang sobha ya kesnem bathamai. President Ramnath Kovind, Vice President M. Venkaya Naidu, ban Menteri Rang Badu Narendra Modi kila ai kublai ya kino shong jongkari haki ni kesnem bathamai. Kishipai India bat shipai jongga China ru kres nok tilang hake jingrakhe ya kasnem thamai hinen kasngi ha Bumla Kabahatawang district jongka Arunachal Pradesh kabaka kinjang jongka kalong khatsan hajar phun nasla duriau bat ka jaka balatap daka yor suda baro alyang kre khublei iwe pan bat kelapan scam la kular ban penne ya jingsuk hapadeng artli kiri Lapan long ya kecing rakhe da People's Liberation Army PLA nakalyang jong ka China balaya lam do Colonel Hu Tang Sheng kat ba nakalyang ke India pan balaya lam do Colonel Prasanjit Karant kabumla kabajngai kumbalai phawar kilometer na tawang kalong kawai ni kisantli ki jaka ya kendo jong ki shipai India ba China ki ba pahara ya ka khaput Lieutenant General Zamir Uddin Shah, upalong Vice Chancellor ba Menshua jong Aligarh Muslim University, ula shimti hakala sublay yakakam kum Pro Chancellor jong University of Science and Technology USTM Meghalaya hakachihalang kabashongkun balay don rangkat ki officer ba kidkhot jong University. Professor Nirmal Kumar Chaudhary, Principal Advisor jong USTM, ula aya kashiti tungkam ya hakabala don langru M Haq, Chancellor jong USTM. Hakajingkran pedang sobhayu Lieutenant General Shah shaka USTM, Chancellor Mahbul ul Haq ulaong, bakajingdan bantajo bat ka USTM, kan sayarap shibun ban kentiyo ya ka University shakikardan bakham shalon. Menteri Rang Ba jong Tripura Biplab Kumar the ula ai kublai kitbok ya ka Menteri Rang Ba do Sheikh Hasina jong ka Bangladesh kabala job don buram haki election badang shudem shaka yang dorbar thawan jong kari kaseng Awami League jong ka Sheikh Hasina kala job haki aspa Prabhu Pradli ki constituency haka yang dorbar kabadon laispa ngut kitkhon ki khobor nak office jong Menteri Rang Ba ki thu ba ka Hasina ha ka chia kran bat utep kala pentikna ban ai ka chia trailang nak banta ban kenteu ya ka roi ka par jong ka Tripura kadang kami nanti ban play ya ka lenti ya ki leng bat ki chan hapren ka wa gumati ka badon Hasuna Mura ka ba Hasipahi Jala district jong ka jilla bat ka wa Meghna ka badon Habraman Baria district jong ka Bangladesh ya ka ba penyasno bat ka Katling Ashuganj na ka banta ban kit ya ki mar ki mata Unong ak plim balarang ba ubalong ru unong thokot ukader khan ulaklat no ha Canada hanin kasi le tho ekani do kunjo usar faras ukader khan uladon prapwes nem karta lakhai ha Kabul but wasdang yakakam ak plim hakasnem shajar khandas pa nyo polai hakaplim jo Rajesh Khanna kabakarteng dak but ula jushim banta hakilas pa tli ki plim Ukhan ula thoru ya ki jingkran nakabanta palan aspa sanpotli ki plim kunjuru ya ki jingkran nakabanta Randhir Kapoor bat ka Jaya Bachchan haka plim Jawani Diwani ban penkut ya khubor sa shisin ki mat pakongsan Dangay petang kejingwat ikinong belati doyong hapok ke krem East Janta Hills District la penduna ya kador ka Goods and Services Tax GST nakabanta arpolai tali ki mar ki mata bat ki jing trai jingkam bat la pediang sobhaya ka snem bat mai arajar khat khanda hakaleng ka perthai de ki jing lekmen ba ipu ipin Katu ka khubor ka lakot ka blawan Japan ak All India Radio Shillong hakapo prabajing in so bat kadin station nakamanta ka khubor hakaktin Hindi ban botu ka khubor haktin pareng hakapor pra khatsan minute kane kadek All India Radio Shillong